出国那个 schlemm 中有农山戏嘛。Nak liang ki seng ki ba fer ngila ban ong bangi ju I tang ka ba sam kumbor ka ba ki sam jain dan ikum ki benta ka ba nak liang jongi ka seng ru ha ki lockdown ngila persyang ban sam ki khau haman ki jaka bar nak liang ki jongi ngi ju perkhat ke ai ka ba ngide ban le namta ki norep bar ngilai song perkhat ba ka HYC West Kasil bar hadin kata ngilai perkhat kasai perkhat ke jongi gelong bangin yarap bandan bentalem berginong rep jong kathai ke jongi kumta ngilai menjur bangin da sammo khiu bar ngilai kudru bangin sam ningkong e kene kathai hasua bangin le chekiwe ke benta jong ka area jong ka West Kasil namar ngiu I bagani ka dei ka jakarep ka ba kungsan e jong kene kathai ke jongi ka ba ko wei pagoi ka longying kadan la ka penthar ka wei ka longying kadan la penthar hang ne ha madan hang ne madan miap ne ha madan langli ne barok kene ka than hang ne ha miap telesi kene ka wei ngila ban ong kene ka de ka pliangja jonggo West Kasil lesi kumba palat yang san phe jar ngut bagane ka madan miap hang ne ka psa ya kene ka than ke gumtan nak leng jongi ngile perkhat balesi leng bagane ka duksa ka barit ka jongi ka bangi sam mo kheu lung bagi nongrap lesi nak leng jongi MLA KMDC lesi gen thau kum gini gilat gilenti namar ngiju perkhat larangi ong ye MLA nglay sandur perkhat eta balada ki nongbi khmat ke jongi lada ki yo I ye jing e lada ki yo I jing e jing misteri ki dewan sam da ki tiar misteri ban yarap lem bi misteri ki jongi jang athan kumjuru lada ki yo I jing e jing nongrap ki deban le kumta pila le ka bahatam namar mata kala dai hau benai march ka bangidon hau ne benai April ter ginong rep ke thanyum iap ke sedang bania le chala ki jong kilung tha kumba pi kade ka madan iap ka badai ka we ki madan ka bala bananam hanot East India kade ka we na kita ka longest paddy field ka jakarep ka ba jrong tam hanot East India ka balayo record hudu menta but bon na kinong iap hang ne ki abja ka jakpo na ka ne ka madan rep hang ne te ka jingle jong pi ka seng HYC pele ka nuksa ka bahatam ka ba pil ai yakine inuksa ibaret da ki mokheu ka ba kinong rep kin sa hier ban le haki lingkha na ka banta ban pu bandan ya ka lingkha ka ne ka madan ka jungi